Record Bible Shpang ka jingit naga shithi shakinong gorin khat lai ka nong khot ka basau du ka nhiều kikinten ki bong kum nei ka jingit ka ya sha slam bat ka le spoon ka jingit kam ju pi hun ka jingit kam ju le sharong ni la de kam ju pen meng kam ju le klem akor kam ju wat tang ya ki ru la ka jong kam shaj ban ki bitar kam tharai sni Petros salonong da kod pra ka ongkum nei an rei nung kong ya ki baro pin yai bat ye gata ka jing ye ik bashirham perlok hi na ba ka jing ye ik ka tapno ya bun belen ki pop ki shithi ka barang kong uyanis haklanong ka sau ka khot ka ba khatwei ka ba ongkum nei ko have ik Kadau blay ula ik kumta yangi mengiru ngide bani ik paralokhi kajing pelong ya ka prote badiau beriu ha ka ba men nengkong ublay ula thau ya ka baneng bad ya ka khendeu bad ka prote kalalong maklem dur bad ka basuda bad ka jingdum kalalong halor ka khmat ka jing jeliu baru mensen ublay udah ki halor ki baru ublay ula ong dolong ka jing shai bat ka jing shai kala ong baru ublay ula yo I ya kata ka jing shai baka lelong ka babha baru ublay ula panyiklat ya kata ka jing shai na ka jing dum te ublay ula khot kasni ya kata ka jing shai bat ya kata ka jingdum ul khot ka mit bat ka bal la jan mit kalalong bat ka step ru kalalong ka wei kasngi teu blei ula ong to long ka suin benang hapdeng gita ki bat to ai ba kan pen khlat ya ki na ki baru blei ula pen long ya ka suin benang baru ula pen khlat ya kita ki kiba hapo kata kasuin beneng na kita ki kiba halor kata kasuin beneng te kalong kahumta king padia kata kasuin beneng ublay ula khot ka beneng pat kebal lejan mit kalalong pat ka step kalalong kasngi ka baar ublay ula ong ru tolong bakin yelang syagawei ka jaga kita ki ki bahapo ka beneng batu ai kan pau karengkeu te kalalong kum takin te ya kata karengkeu blei ula khot ka kendeu wat ya kata ka jingyelang ki ula khot ki duriau baru blei ula yau I bakalalong ka babha ublei ula ong ru tolong ba ka kendeu kan penmi spe ba ki chur kin penser sembai bat ki ding so kin sei so hala kajaj ki badon lau sembai hapo jongki hador khendeu te kala long kum takin kum tate ka khendeu kala penmi spe bat ki churu ki la penmi sembai hala kajaj bat ki ding so